kum shibanta ban kentiu yaki nong rap bat ban penslor yaki ban rap ru yaki weipat ki mar rap ke Sarkar Meghalaya kala sedang yak Aroma Mission House Nam Arajar khat khandai bat lingba kene ka mission kala wanra jingker khu yak Malay Sokmat Farmers Protection Group ka kenhon ki nong rap ka bal yo pediang yak distillation unit ban pen kala peniang yo kenja plang ublatip kum u lemongrass ha plang one broy haka arpo khandai tere unaitung araja arpusan uba olan sing sun u MLA ka Mausen Ram ulalej ban jurep yakani ka distillation unit harengkat ki officer ka Aroma Mission kumjo ki noilam na ka Farmers Protection Group lem ki weipat yakani ka distillation unit lamang shipolak tingka na ka mission bat ki nongrap lemongrass ki penpau bakan long ka jingmentoy ka babon na ka benta jongki ban ai buram nongkong yakini ki nongrap ba kila kersian mo hakajing tristom ko jingi daki sausnem sansnem kamde ko baso mar hoy sibun ba aba pirep inono borep nongkong kibreu kem pat snotho enda kile yo iu so tang ta ken kibreu ken sasutho tenga kan tujuri ki nongrap ai ko buram ki nongrap ba ki kersian met ban mesim da ka bor met ngingile yakne omdei ba ong ba ngiyo jingi rap nang no nang tai habangile ngiwan nang re ban yo jingi rap kolong tangi kene kamisin kata hari haba ka bailet bayuan nakaplabe hari wala ka talo ni yo i jingay na marbalay ba une usun sar menta mo yo i ba ula herdor tinga nga sa kren mahay kinong rap tongin ya rap do wat mai nang ba ka baro ka ba kanom penlong yang iban ong bangin su tulot dah kata ngin su kuslay kata jing duk jing kerdu ngin bersang beje kan handai bun ba kimpat ngej handai le se marbalay kimpat ngej namar ba kimpat yo i endala yu itel se barok kini ngej bat barok kini ini kong sejina iba la kersan yang ani mira basni katno ngale jisi kat main penyo ya kane kamde ke basi nakal yang officer ka Aroma Mission ula ong bakajing penon kam ya ka distillation unit kan penduna ya ki jaka ki bom sei so Ulaong, baka jingdan ka distillation unit kan penslo ru ya ki nongrap bantong ya ki jingtong bapenmi peniang bat nakini kindan ru ki weipat ki mar ki bala ban penmi kum ki saban bat ki weipat. Kajingtong jo ka mission kuma philegi ya ki mission document kamang ba kami kala jungi kadan kumba khanyo percent ki waste la jaka ki bam la ban penmi nak benta ka jumto jumpi nongsong snong jong jalla Baka target jong ka mission kalong ba kumdo bangin penkelai kini ki wasteland ki badan kumba khanyo percent across the state into a productive land. Ti kemapi yang ni kena jaka ka balong waste bat ni sko brom shibon ya kajing stresitom jong ki nongsong snong ang ni po lang wan brang ki ba layerap kini ki plang kumo lemongrass citronella bat ki weipak But kajing flu ko lang ba ni ko ban diversify ya kajing tre kam jongki hoy kido ni ger kam rap kam reng jongki ka ba kila jule ikata haki generations la de ki pateng balalek no tenre mentai kini de kajing rap ki mathmai abangi emaki sia ka ba kaneka jingkala joga mariang kadon but ngimtip ka ba up jegi yo kumum no kalong advance kaneka jing tre ka jongki menta kinong rap kinyo Kawai pat kala nakaba kiyo ban rap gini ki plang ki bala ban penmi ni gini peniang yang hangne mat joga ni processing unit kaba capacity jongga kade sunspa kg bat naga ni sunspa kg habala distill yung no plang la kudo kumo la ki efficiency kalong kumbagi expect kan penmi kumbalai hadu 100 liter ko peniang one charge haka shisen process Tenreng yang kuat ban hontang ban cupan mi yang kena crude oil, yang kena essential oil kaba dah ban set kumtuan rengi kuat ban air jengi kai susu ikin nongsong snong jeng nong rap kumno bikin add value ikini ban penmi kum yang nasi kibala ban long kum agador jong ke ini ong ki mosquito repellent, lagi ki leech repellent, lagi ke sabon batum ter Mentah dengan lagi apa hotel ke bahaya kiju saj ki toilet ki penon kami ki solution ki bagi belong chemical in nature ndre mentah ni do ki belong purely organic ye ki products jongi ngelayo ban pha chate po Central Institute of Medicine ngawan plan akabagi lale ka scientific updates
labi ngalap long scientific validation ye ki component jong ne gumphia isam be long highly organic in nature kim don kadong ka ba ong ba ai da wai te nagata ru kala long kumong no ngila don lupa ha ka position ka bolong advantage but the ngiyo ikene ka organic certification le kamot ka dor jong ne gumphia ng bangila bandiro kan kham long halor ban ye ki wei pa te kumong long mentan ngem de ban hon tang ka ba penmi ya kena crude oil, crude essential oil. Dengan penmi susu, ya kita dapat ki value added projects, products lang bagi di group, lang bagi di nongrap ki badan kena ke snow. Jadi snow orang sibuk bagi dan lang ye bah di dalam local MLA, jong mau sungguh konsensi di bala kularu jadi bah kidan ke support on convergence mode bagi lah ban nang ya trailang nang benta ban kentiu ya kena ke mission ka jong iru om tang ha ka snow ande ha ka thai jong ka constituency bro ko wai wada ka state ka jong kum no mi khmat jong ka thai da kham tam kum we ni ki nong ya lam ka state ka jong Uba olan sing sun kumunong mikmat ulaong bakalong ka ka basngo tenat bakani ka distillation unit kalaya chakmat bat penlong ya kinong rap ban kham kiu ha ka kamai ka ji jongki. Ulaong yanga bangiladon ka distillation unit ka badai ya lemongrass bagi penmi ya crude oil te mas ni yo jingtip mencisi tengah phone ya ki nongkit kam kepada nak aromatic mission pengustanat bang ya kundu iba syabong win ki nongelam jong ni tim bodon ni bagalo install ya ka distillation unit kepada ya ki marep ko penmi punya lemongrass nata vertebral grass and so on Kawai kani kadai kawai na technological intervention kaba kani ka aromatic mission kala install ni bada ka community bada ka jingdan yang ni ka installation yang ni ka unit bagile ka distillery unit yang ni lemongrass kan ajing montoy ya kinorep nomor bagi norep hang ni kawan bro ken ba malai ngasubun kali thung lemongrass te kumbalong mentai kong mo yong ba keladon kumba khatsau hektar ai lemongrass na akar jong lemongrass nolor kata sya sokti sya thir gelo bon bhag la thom te nga community da jingdon ya kane ka unit mon mar naw ni crude oil nane no oil ba mi nang ni no lemongrass nane ki we ki aromatic ba pidon nang ni ba pidon kam hani pinmi bon ki by product te ki by product la bolong kita ki bukumlong ba syabong mene kiba syuta da ko ki skan ki ma issue ka sabon ki penmi na uni nakani ki by product ki bobon ma ta community ma hakisnem ki banwan lada lane ka unit kampat I don kam shu sakaw unit te ngin senang ya pai nakaliang jongar ngan sapai ki ba fidang don kam ban yarap nakaliang jonga kumunong elam jong kani konsumsi nomor bangi I jing trikam jing tri sistem jimino divi ngalong blok ko ban yarap teganero ka iba ka tin kam don shu ta pi on don kam ka tin tengalong pi ka jing don kam ka tin la sha li shim kam don jing ke sauban sanban ruban te li shim la sha ba pitap ya ni bad hadin ba fila de tau ngako awan pi biang tengah kerpan iba syabong maru ya kani ka ya kani ka unit hani ka issue ka ba don kam bar ka ka support ka ba pidang don kam na presiden yang kani ka farmers ba pin konsel iba syabong sa issue ba pidang don kam na lor kata kitin manama kenapa kan bit kami yang kejintri kami ini setu ya. Kai mga don kalat na ina buat keselangan siram baik. Mga kwa bangan yo iba ka pini kami bit ka yo kakot. Mga kwa bani iru ba kani ka commission ka aromatic mission kan wanra ya jingkala jong kayo kakot jong pi pai ba. Habatin pej bahagi kishap kashap plus F. Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya